Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka BDW International School Shillong, Day Boarding and Day Care. Admissions open. Ryngkat bad ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Mynta ka step jong ka 22 tarik u Nailur 2020, ha ka por kumba 1 baje shiteng, ka kynroh jong ka tnat Forest ba la ker ïa ka khlaw jong kane ka tnat, kaba hap shapoh ka kyntoit dong Ktieh Neng jong ka shnong Mawlai Mawroh, ka la khyllem kynsan na ka jingjur jong u slap. Ha kane ka jingjia don bok ba kam shym la don kano kano ka jingjia ba sngewsih na kane ka jingkhyllem jong kane ka kynroh. Ki nongïalam jong ka Dorbar Shnong Mawlai Mawroh ki la kynnoh ba kane ka jingkhyllem jong kane ka kynroh ka dei na ka jingtrei torti jong ka tnat Forest, namar ba ka long ka bym skhem bad kaba buh jingma ïa ki nongshong shnong bad ïa ki briew kiba ïaid lyngba kane ka lynti. Na ka liang jong ka Dorbar Shnong Mawroh ka la dawa ïa ka tnat Forest ba kan pynbha bad ban maramot mardor da kaba thymmai ïa kane ka kynroh, khnang ba kan ym wanrah ïa ka jingjia kaba sngewsih hadien habud. Jia mynta ka 10 shiteng ka jingma ba dang jur slap ne ka khyllem. Ngi ainguh ïa U Blei pat de ba kaba kyllon kane ka kynroh. Ngi kong pli ïa sah hangne ki bun khyllung ki ju lehkai. Kane ka dei ka lynti ïaid. Te don bok pat ba khlem jia ei ei kaba sngewsih. Te kumba phi la ïohi ruh ka jinglong jingman jong kane ka rukom shna ïa kane ka kynroh te kam ïahap. La shu tei ïa ka foundation khlem permission. Maw kynroh kumba thup ha jrong ka khyndew. Te kumba phi la ïohi ruh hangtei mynne ka um nangtei na forest ka mih ka ksam ïa kane ka kynroh. Kumba kine kynroh ter kine ba sah ruh ka dang long jingma ka khraw. Ïoh ha kawei ka sngi kan sa khyllem. Te ha kaba ïadei bad kane ngi pynrem jur ïa ka tnat jong kane ka Forest Department kaba ki nongtrei kiba trei ki la trei turti. Te kumba ngi la ïoh jingtip u trai u kpa jong kane ka ïing, la dep ruh ban report sha ki bor ba dei ban report ha kaba ïadei bad kane ka kynroh shuwa ba kan sa khyllem kane. Te ka lynti te ka long kaba ngi ïaid mynshuwa mynta mynta kane. Te hadien ba ki la wan kiar ngi kham ïoh shuh ban ïaid lynti. Ka jingshisha mynshuwa kane kaba ngi pyndonkam ïa kane ka surok ka long ka jingmyntoi ïa ki nongshong shnong jong ngi sha kane ka dong Ktieh Neng. Ha ka kali ka dum fire brigade, ki ambulance, emergency, ka long ka jingkyrkhu. Hynrei mynta naduh ba ka Forest Department ka la wan ban kiar da ka kynroh, ka la long ka jingduh jingmyntoi ïa kine ki para nongshong shnong jong ngi shane. Tang ban thied um, ban wan kali ka dum ym ïoh shuh, ban wan ka ambulance ban kit nongpang ym ïoh shuh. Ban shu buh lehse ngi donkam fire service, ka kali fire service ban rung shane, ka la buh jingeh, la buh jingeh ba khraw ïa ki nongshong shnong shane. Te ngi lap shisha ba ka jingtrei jong kane ka kynroh na ka liang ka Forest Department ka long kaba tlot bha haduh katta katta. Bad kumba phi la ïohi hi, phi la sakhi hi ba kane ka kynroh kam shym la don kata ka permission kaban tih shapoh kumba 3 phut ne 4 phut mo, kum ma ju leh. Te hynrei kane ka kynroh ngi i ba ka don beit tang hajrong. La shu pynshong hajrong bad la shu tei mawit ïa ka bad la shu plaster kumne. Hynrei ngim i ban don kita ki mawthup, lehse ki ban ngam shapoh, ki ban don kata ka permission kaba skhem. Bad ngi la i ïa kane ka kynroh shatei shaneng ruh ngi i kam don kata ka syrti lane kata ka cement mo, ban ai cement ïa kine ki mawthup kiba la paw tyngkren shabar bad ki um ruh ki la leak lut, ki la tuid sha kine ki ïing briew ïing shnong ki jong ngi. Te na ka liang ka jong ngi ruh ngi shu ban pynrem jur ïa kane ka jingtrei turti na ka liang ka Forest Department. Namar ba kane ka buh jingma ïa ki paidbah nongshong shnong ki jong ngi. La i hi ba kane ka kynroh mynta sngi ka la khyllem, ym ba ka khyllem shatai shapoh ka jaka jong ka forest, hynrei ka la khyllem sha kane ka jaka ki ïing ki sem kiba don jong kine ki para nongshong shnong jong ngi. Bad ka la buh jingma haduh katta katta. Bad don bok kumba la ong rangbah shnong ba ym shym don khynnah, ym shym don longkmie longkpa kiba ïaid sha kane ka khlaw ka lynti. Te hynrei ruh ngi i ba kane ka kynroh kaba dang ïeng mynta ruh ngi i ba lehse kane ruh kan buh jingma haduh katta katta. Te kumba ngi la i na ka liang ka Meteorological Department ka la ai ïa katu ka forecast jong ka weather ba naduh ka 20 tarik haduh 25 tarik kan don ka heavy rainfall. Te ngi shu kyrpad kein ïa ki para nongshong shnong mo jong ka shnong Mawroh ka jong ngi bad ïa ki para doh ki para snam jong ngi jong ka ri Khasi hi baroh kawei mo ba ngin long kiba husiar namar kane ka forecast weather kaba la predict da kane ka meteorological department ba u slap bajur un don bha ha kine ki ar sngi lai sngi nangne shakhmat. Te ngi dei ban husiar, ngi dei ban peit ngor bha, khamtam ki ïing kiba don bad ki kynroh, ki ïing kiba long kiba shong slope lane ki ïing kiba long shong synjor. Te ki paidbah ki dei ban husiar bha mo. Marjan bad ki dieng, ki kseh kiba heh ba heh, long khnang ba kin long kiba peit ngor bad kin long kiba husiar. Te na ka liang ka jong ngi ruh kum ka dorbar shnong, ngi kyntu ïa ka sorkar jylla, ïa ka tnat forest, ka dei ban pynkhuid noh marmar ïa kane ka kynroh kaba la tawa shane shapoh ka shnong ka jong ngi bad ba kan peit bha, kan examine bha ïa kane ka kynroh lynter kaba don hapoh ka shnong ka jong ngi ba kan pynskhem ïa kane ka kynroh kaba don hapoh ka shnong ka jong ngi. Haba ïadei bad kane kaba dang sah te kumba la kren mynne ba kane ruh kan buh jingma. Ma ngi la ithuh hi ba tang u slap mynta ka sngi, u slap tang shi sngi ruh ka kynroh ka la tawa katne. Ngim tip mo ba kane ka meteorological department ka la ong ba kan slap jur haduh mynta ar sngi lai sngi. Te mynta slap tang shi sngi la khlem katne. Te lashai nang slap nang slap te ngim tip mo. Ngi i ba kane kynroh ruh ka shong synjor bha haduh katne ne. Te nga sngew ban ong ba ka forest hi ka dei ban shim ïa ka jingkitkhlieh lane ka dei ban repair noh wut wut mo, ban pynskhem ïa kane ka kynroh kaba don hangne hapoh ka shnong ka jong ngi. Nga shu kwah ban ban biang hangne ba ka forest department kam dei ban leh shiliang. Ba kumno ïa kita ki CRPF hangtai hapoh ka khlaw forest kaba don marjan bad ka shnong Mawlai Khumuri la ai ban tei ïa ki jingtei kiba pher kiba pher kum ïa ki jaka volleyball, ban shna ïa ki court volleyball, ban shna ïa kita ki painkhana. Hynrei kaba sngewsih ka long kumba la ong rangbah shnong ba ïa ka lynti ïaid kiba la pyndonkam naduh por hyndai hynthai, ka tnat forest pat kynsan kynsan ka la khang noh ïa kane ka lynti ïaid jong ki para nongshong shnong ki jong ngi. Te nga sngewbha ban ong ïa ka department jong ka forest, hato dang lah ïa kita ki CRPF ne dang lah ïa kita ki trai ri trai muluk? Ngi buh ka dak ka jingkylli kaba heh ïa ka forest department bad ïa ka sorkar jylla ba nangno ki ïoh permission kita ki CRPF ba kin ïoh tei ïa kita ki jingtei ki jong ki hangtai hapoh khlaw forest kaba don mardait bad ka shnong Mawlai Phutmuri. Hato ka sorkar jylla lane ka forest department ka dang lah ïa ki trai ri trai muluk ne ka dang lah ïa kita ki CRPF kiba wan na shabar jong ka jylla ka jong ngi? Te ha kajuh ka por ruh na ka liang dorbar shnong ngi kyntu ba ka sorkar ka dei ban bthah ïa ka forest department, ka dei ban ailad biang sa shisien ba ki nongshong shnong kin ïoh ban pyndonkam ïa kane ka lynti ïaid. Lane lada ki sngap shi sngap ki mynthi, na ka liang dorbar shnong ngim banse, ngi hap ban shim da kawei pat ka lad ka lynti kaba tyngeh ba na ka liang dorbar shnong ngin sa shna lynti hi ïa kane ka lynti ïaid kaba ju pyndonkam da ki paradoh parasnam ki jong ngi, khamtam na kane ka dong ka jong ngi kaba don hangne hapoh dong ktieh. Don bok kein ba ka hap mynta sngi namar ba ki khyllung kham ïalehkai shabar. Lada dei ngi lei ngi bun khun rit. Lada ka hap hapoh ba ki i don ki khyllung kan jah aiu. Barabor ngi la complain la peit. Tang shu peit ka jinglong jong ngi tang jinglong kmie ruh ngi la ithuh ba kam don ka foundation kata ka kynroh. Hynrei mynta pat de kan dang hap shane shiliang. Shatei lei ngi bun khyllung bha shatei shaneng. Katei ruh kam slem shuh. Lada phi long kiba kloi te ba phin leh noh. Kham kloi noh katei. Pynbha noh baroh khoit kane sha shaduh hatei haneng. Kata ka long ka jingbha ïa ngi ba ngi shong ngi dap da ka jingsyier, ngi long beit kiba syier lada ngi ïaid khyllung lehse ngi dang ïatreikam ngin lah beit shaei te khyllung. Ki ïaid hi ki leit hi shato shadien. Te lada ka jia ei ko ba dang long khyllung. Mynta te bym don khyllung ne ka hap te biang kein. Da ka por ba don khyllung kynduh bad mynsiem kynduh bad aiu kan jia aiu ïa ngi kmie kpa. Lada ki lei ki trei kumte. Ïa don ha ïing. Lada ba ngim ïa don ngi la ïaleit ka jingbylla. Te ka mut ki khun ki la ïaid sharum shaneng ki la ïaid. So ba slap mynta ka sngi. Don ba ka slap. Lada ba barang ki khun jong nga lei ba ki khun jong ini kong ïa bun hatei hi hatei ki lehkai. Kyrpad ïa ka forest ba kan leh noh mardor ïa ba kin shna bha noh. Kin shna bha noh. Kin pynpra lut naduh na foundation, kin leh bha naduh na te foundation. Ym dei kin shu pynpra tang nangne na jrong. Kin pynpra beit naduh nangne, naduh na poh beit kane naduh ne ba pra haduh katei ba kut katei kynroh.